Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakin hun jong kakasi atha society shen kan sapanpor banyo yakendu Menteri Rangbadu Narendra Modi bad Menteri katanat korbari ke Sarkar Pedeng Amit Shah banya tai halor kamat ban penrung no yakakden khasi hapo ka khernet bapra jong kariti senchar Presiden kakasi atha society Dr. DRL Nonglan Ulaong bagalong kabadan kam ban kentu yagi banwan ra yagabel da ka Sarkar India ban itho yakakden khasi balada wan ra yakabel ha parliament kan sakala longkaan undala menjur Ula ay nuksa da kabaong bawat ya ka citizenship amendment bill ka ba persyajur dikipat ba lawan ra bat menjur bet da ka parliament kanu tamle yakabel ban itho yakakden khasi ka ba omdan manu-manu ba persya Ula penpau ka jing sngongo yaki sengsan hima baro ki bakershan yakani bad ukhad uwer yaka jing telli ban kren tangkawai kasur ban pensawa khnang ban ithu no yakakden khasi Hakabedai pat bat ka ni ka jing shim jong kini ki sengsan hima ban kentu ya ka Sarkar India ban penrung no ektin khasi hapo ka khanet propra tikum kiseng sanhima hi ka ba ngayu I kalong bakishim mi kini baroar ektin khasi batin karo kumbala menjur da ka assembly kabang ko ban ong kalong ba kawai ka political party hadin kawai pan ka badon ni kinong mikmat na megalaya sa parliament ti kila yakren yakene kamat hanrei baru isikata kidang kren be tang kinong mikmat kibanaga jela lajong megalaya kumanga omenena do ma ripple PR kan dia nata ki wei kinong kijong ikong wansuk CM kijong mapala nangta kijong Dr. WR Kharlukhi ro dangsian urang keren ha dorbar Raja Sabha dari ke basu tenat kalong ba mental adon sakiseng ki ba nakiwei pat ki jela ki bala ya keren naka mentaban penrung ya kaktin kasih po ka kenen ka bapra kini kamut ba kasur jong ka jingdawa kala nang sawajam but baki weipat ki MP lan ki weipat ki parti ro ki layu I ban ajing krisan ya kini ka jingdawa jong ka khasi auto society ban jong ka jala megalia tiga bangko ban ong kalong ba upai ba khasi bat ka khasi auto society kidai ban pensawa kawai kasur ki political party ki badan ha megalaya ne ki political party ki badan haki wai pat ki jalaro lada ki kwa sisa ban pen ulong ya kan ki jingdawa kimdai ban ya kene ya kanu kanu ka buram hanrei ka thong ka dai barong ka kawai bar kata kalong ba ka tin kasi kan yo runga ka kharnet ka pra tinakliang jongi ngi pen pau ka jing sumo ya baro ki bakren laki long ha parliament lani ha ki dorbar jongka Sarkar jela tinggal kentu ba baro ki nong mikmat khamtam kini ki live on rungot ki nong mikmat nari khasi bajantia kumju ki MP jongi bat kentu ru kini ki national party ki batre kam megalaya bat ki bomdai ro ngidon kam ya ki kersan lang jong baro bat ka ba kongsan kalong ba amdai tang ban syukran hanrei ban sim ya kasin jam ban ra ya kabil hapo parliament namar dai tang kata kelenti kepala ban penrong kajingkren ti kalong tangkum kinong dawa hanrei ki badan ha ka dorbar ki basyong ka dorbar lada dai ubreu simet udkhot simet jong ka dorbar lada usim ki sisa udai ban ra ya ka private member bill laki menjur neki menjur haba la bu ha ka yeng ban kren katakan sawa khamjam dai ka thong ka bakhadu ka long ba ni dang mot ban her sedeli ni banai ban wan hadin bangila pendap ka jing pen khre jongi ngin sele sedeli ban kendo yo prime minister bat kumju ro yo minister jong ka tanat kampo ye jong Sarkar Pedang ban kerpat deki bakin ra no daka
official bill jong ka sarkar kamot jong ka liang sensiar ti lada lara da ka official bill tingla tikna bel bakata ka bel kandong an lada ya ka CAB kebala persya hadu katto do pai ba jong ka ri India bro kawai ke India dangla ban pendong an di lada lara da ka official bill ya ketin kasi baru ki political party kinam dan ngatrai hakane ka kep ka bementa kini ka surjing dawa kala jurba kinam dan man persya minta ka syong ha ka sarkar ke basensyar ya ka Delhi pada keri India mentah